Kasngi kat punya trek unailar arjar Arpsau ka Southwest Castles District Badminton Association kalakit pokir yang samla bat ki hybrid ki balami khmat ka district banleji shimbanda haka live khandai state championship arjar Arpsau ka banlong hanihu ka jingela kai kan sedang nadu ka arpu pratrek hadu live waiterik arjar Arpsau hakni kesngi lai dan langru dagi kimi kikpak belawan ban senran ban aiman sim nyalaki kun shwabakin mi nama korban bat hakni kesin bamenta ka association kalapa arpunyaut kiban nyeshim benta hakni ke state championship kentop nadu kiba khat license khat rules nem khat news nem khat khnais nem bat kumjuru kitu kisinia ka association kala ongru ba kala long ka bala penkre na ka banja ka Meghalaya Games ka man long hau kula longkot jong usnem arajar arpusan nadu Islamic Association nadu usnem arajar khatar di ngim jumis ka weiro ka tournament ka badi ka state championship jupa igi kna igi category ba pair bani shimenta di hagani kanti ka momenta so komen nadu kata ba man ka wei ba ka wei category nadu ka under 13 under 15 under 17 under 19 bat kumjuru ki senior ya download ki no ishimenta te watla kadang dai ka sin ka manengkong na kamta bun kini ki players ki jongi ten rai nganget kan dai ka kan long kum shimenta ru ka experience nam ta jungki ni don ru ha ka jing shisha kata ka jing pen kre na kamta kan ka Meghalaya Games ka banwan ka bala bandai hok nai January jong ne usnam banwan te le se na kan ka tournament kan long ka experience nam ta ni na ki jongi badha ka ju kapur na kaliang ka association ni don ka jingmut ba wat hadin bangil awan na ka tournament ru kumban pen kre nam ta ka tegas na ka Meghalaya Games ngin sab na kaliang district sport officer ru ula ringi ban yo coach ngi so komen haba ya dai berkata yang ngit ni sayo ki coach ki babiang ban pen kre su na ka Meghalaya Games chân ni pen pa ki sungu ublai ba ju lam yangi na ko wi ka pot wi pat pada yang kijingnya nanti ki babon ki ki ba ki bangi ju kendo bat haman ki championship dan ki tournament ki bangi ni kai ni sim mentah hi like no tanga ni ke Meghalaya Games ko la dep dan ki kat te kat ni ki daw ki lam dong ki technical difficulties ki jongi ki bangi jumlah bandai den rem tek dokumen ba na kaliang jong ka Southwest Castles District Badminton Sion jongi ni ban pha adu lai pongot lai pongot ki nong sim mentah adu ki badang red adu ki besan kentup ki thai besan ti na kaliang jong aku presiden ngai ko blen kong ki nong kit kam jong ka sion na adu ki coach ang ki official ki badi pek halai kita bijung nat kerpang ni gini ki angut ki manager ki belum ki coach man kom manager ba bantai ber kong badap ki badai bandai pana company gini ki kena ki juni kai sulang ina keleng jonga ngasuang ngam don man don tu di tengah kai ko beli ki kerpang ki ki kpa ki ba la kersian ni di konekti bat pidon lang bat ini agan ko por kegindan di fi sisa kai mesingi tamar bani terang bagi konekti jungi om bakin long tangi besat ni ki ba bet biang ka pule dang le ngai ada long kepala kin don berdemat biar nang bagi jungi kai sport batin yo ri ki jingjok makane ya ki jingi kan nong le si goi kalat ka ba kat kum gani ke juk ka ba kalong ban kalat ki yo kam le jam ina kleng jonga lai ku beli pi barok clear lek de kamen sim ka sukman lek de kamen sim ka ba break positive mind positive thought ndai ban perkhat de kumni kumtai ini geno pi jingya dan ti jungi ki long ki ba ni berbor dan ringi persang kat bala ka bor ka bare tuningi persang bangin yo man ra fi shaki level ki bakam chi jong dong ti lek man ta ki ben bangi kermen bangin sayo ban khet ki khusnam nani ki medal ki ba lek leng du pi akwa bi penilai ba ye lek ada disiplin don akor don buram kawai ke bang akwa ban pensyai berbor bangi lek ki tournament ki basabat kan bang ni ko don akor lah akapor ka ba ki sab dinar yang ni di basut ho kunung ne akapor ni ba breakfast ni di basut ho kunung ne bat kanu ka baki ki perbet yang ngide mane na kor namar ba kaburam kade ki jompi kade kaburam jomi ko sari dan keleng no silpat ngai ku blei bi baro le tum san le ka bebek poisan ye khon dengan pensem ka ba de fighting spirit ki jompi pani kermen pinwara jompi tang ni punya ku blei sibon blei ku pi yo ka met ka pokok pia ka du mi nang ne ka hadu pinawan pai
But ni kerben mana kalian jungi dah sekat tu kan ingo jungi apa pandai lagi di sini kamadin. Kau yang di sini bentar se tangkini ki nong yalam ki dei pandai ki lang berpi. Kan mau kini coach kini kemana aja dong ki. Kat disiplin lebih pilak pandai uno tambah ke decision gede jong kini. Kan mau bahaya kita apa. Kini lang jong pi. Kei ke bagi hikai kei ke bagi ong kirim kan mau sebab papan buram ki kum kinong hikai. Di sinpat kublai shibun kublai press jong ni bai bala de singal amat am kundik ni la khoti ila don lang ban ni ko di coverage bot coverage ngo brain good khui select so but ni kermen but pino right so job akan ni championship coverage bot